sigan ka phangji de bo khasi ndagi missionary kila ndagi khasi jungi jabri jungi kila pedang ya kata ka jingalap pareng ba kila wan ban yalap ya utau bala ubayai ukon rem rendan suntai bulat bolong try kanda di Jesus kila wan ban yalap kila sudai ban pedang ya kata kila pedang ban hadian ba kila pedang ya kata kini ki missionary ki ong tang ka way ka ba ngingim itanat ya ka jilong khasi kalong ba ukpa judan jingket kli iki khon mo ukpa usong be hin kurte ta te kata ka dei ka ba mbe tang bangingim itanat mbe kalong persya ya ka sanjor jongble ukpa ude bantip ya ka shit ka kreat jongki khon ude bantip ya ka pangge sitom jongki khon ude bantip ya ka thangan ni ki jongki khon ude bantip ya ka lembat ya ka lembiang jongki khon dan mereka ni kurkumle jongki benre jongki kamlong ka bapan sotna jongble te nomor kata lada kalong sobha kikpa barokhoi ndei tang ba phile aikon ndei pide banda shong dasa pide banda ri de sumar pide banda tip ya ka pangge stom ya ka kreat ya ka shit ya ka lembat ka lembiang ya ka than ke jenit but namar ha kita ki por kile kumno haswa jong ta ka por kamut ukpa jong unu jong ulok jong no ko breu umi ne yang khon tang step reaching kurban litre tang ka eiga eru umbam hopo yang khon ha namar usili bo sembate ulit phasi yang kur utre yang kur ndalamit la de ka por ban thia ulit si yang khon ulit thia yang khon simir lu thia hawe simir lu thia hawe simir lu thia te kata ka pen isajmat em kapun isajmat tikumta ki visionary la ajimut ba kam ha ba pinsa ba jit ka we ka yin shong sa ba angta tip ki ka than ki jin et ka shit ka kreat ka panggestom ka lumbiang ji khon te kila songwit hi kita ki sendang kasiru kila songwit namar ba kaja benrio kala nang roy te kila hablek sa kejaka ka bacngai mo na yin kemi na yin kursa yin jong ka we ka lok ani kala ban long nyo pra kilometer te ko to por kali don habya da kjat belum pulai te kala thai ban lek ban wan kala thai te basudai kita ki ai jumut ulai susah la ka sa no bat kano ka beri ko bo summan na pedengki bongut kilok mo tu la sa la ka sa no ba kano ko bo kham summan kumta ki susah la ka sa klem kano ka ji pendai mo ka sai longgur kom ba ba ya IT kam IT jam te officer ubalik no ude ban han over am ya ka tu ka shuki ya ka kam ka jam how ne we pat bon shifti ban sim paten re ha ka jinglong khasi jungi ha ka por undon ka han over ka proper handing over undon ka proper taking over te lada ngamanta ngasa la ka sa no ha ka no ka yeng ka bangang la jet bangan sa ya ka ni ka bor kini jonga pat ngeklem han over lane ngeklem ino rungam ino ban IT rungam IT ngalai yang tai simti rungam simti ngeklem simti sulai susung la ka syong tu supaya ada ikiau i ka khmat ka bostanat i dang rke dang paria dang kren hi kumjo ikiau lagi stunat ba nomor ba lawan weipot sunrang uban yarap ban treban kta maha kapor menshwa ki nyukor tang ya ka bormet ha tang ya ka bormet kabor perkhat mun ba patiau ki por menshwa nomor kabor perkhat company le tang ka bormet hang por balik te kumta ka sulong automatic ulai hang tai sulong pa automatic hang ne usi ino e bor kini automatic te menta ban long ukparu umlong ban long ukni umlong ha komon ba to te menta spon ki ke phila kren te kwa ban kham sai ba khne long ba kalgung kejing ye kren mentan kolong ba komod menswa khasi to u sa simkur Henry deha din kecingwan suki kristan ba ukasi usalong no ukpa umlong sutang kunyi Henry salong no ukpa Henry kemud ba banlong ukpa ba purar umlong pa usulong tang purar umlong shu usu kenyi ru em kpa ru em te katkum ka te kata kapor ka ba pi ka por ba meswa te kumno pi pat ya kani ka por ba menta haba ha imlang salangi iba menta usin rang kasi ulasan ahyun chokolo te haba
mensua u piong ba u susah kum tu kat kum galada le bah kyau stanat masa andre menta kat kum ga jing ye i jepi hak imna salam menta hatum hakat tus nam baki jai beri galaya menta ukpa kum urang ba kasi hayeng lok namar ba udang lek sa sing jo kolok ula song scam ne udang senjor kum jo kumbalong mensua Kata kalau kumni kan. Haba kamdon ka proper handing over, ka proper taking over. Ya ka no ka bor. Te ka don ka jing thut, shibon ma ka jing thut. Ba ka ta ka jing thut kalong ba ngimla man ong kalong kum ka kalong ka ye. Ka ye ka ba pishna ki i kum ba ka ni ka ye kanum kalon sho le dawan kal air kara ai kitin sop kara ai kitin tabi te kalong kum jo ha ka jinglong kpa ka jinglong kinyi ro kalong kum jo ladam don kono kal air ka bawan banal shop ladam don pria don slap te ka shune lagane kum to he ka shubiang ka biang kum